Dorbar Pyllun ka bakat sao jong ka Synjuk Kynthei Katholik non-stoin diocese menhakas ngisa jan jong ka tayo balala kaliyo ban sedang nadu ka por khandai biji step ringkat ki surjing ruai lengba ka anthem song jong ka Synjuk ya ka bala penlong hamadan jong ka parish umwalang jong ka snong umwalang ha ketika sngi usamla bajop pengrup MDC ka Rambrai jerngam constituency ulalong kumbu kongsan pada ka juk ka por kum kadak jong ka jingpynbna ketika Dorbar uteu MDC ulayo rupan penhere kalama bat bantangi umamati Hakabala senran lang iu upadar Roy Thomas, Parish Priest ke Umwalang Parish, upadar Eugene Ternyang, Spiritual Director SKKND. Kong Emilia Walang, President ke SKKND, kiwe ki padar, ki sistar, bat ki nongkit kam jong ke Synjuk. Shushu ketika sengi layo ruban penlong ki jingya tainya halor kapang. Ya kabala bu bat jer kum ka syongkha khle ka penjat ya yeng ke sem. Kabalang bat ki imlang salang. Hakabala shimbentaru kumba arngut na kawai ke parish, ki bakan thop na ka pendengrai parish. Non-ba parish, Mauklam parish, Rangblang parish, Sonapahar parish bat kiwe. Om tang kata ketika Dorbar na lor ki padar ki sistar. Na ki parish beper lai don langru i sistar. Lidwin Fernandez, Executive Secretary for Women Commission jongga Katholik Conference Bishop of India. Ibalawan banishim mentalang nadu na nongba Delhi. Kamde kasian kaba ningkong kaba ngayat akine gisnong henrei ngelaju ayat bat ya trelang bat ifada bat kinong snong jong kane kadong kathan hakine gi khniat banai kajingya lenti jonga kumunong bikhat jong ne kadong kathan hoy kumu MDC nga lekat bala kebor keberit jonga banya dosen yang long ya ka jingbet jingbiang jong kane kadong kathan bat kumjuru daga jingtrei stom jong ifada bat ke parishi borokwai ngilala berpenurlong yakane ka lumpung jong kanong son diocese hangne hapo umwalang parish hawai kane ka dei ka jaiseng kerpang jong kilong kami habang Plie kilong kami kidei kita kibangala balong ka Pyllun jongi nomor ba kham kilong kami wat mangi ki khun samla ki shenrang ru nyimla banyak saprang haka jingya lenti jongi henrei daga jingkur khu jong kilong kami bad daga jingya snokti jong kilong kami ngila banyak trailang haki kam bapher na kabynta ka jingbet jingbiang jong ka parish bad kumjuru jong ka constituency bad ka jela megaryahi borokoi nga kibok kibbiang yakane ka Dorbar Pyllun ka bakhatsau jong ka Synjuk Kynthei Katholik non-stoin diocese bakanang kiwirat nakapor sa kapor berkunjuru ya ka Umwalang parish ya ki delegates ki ba lawan naboro ki parish bapher ki baha po ka non-stoin diocese na priang sobha ya pi baro hangne hapo snong Umwalang kumu nong mikmat jong kane ka dong kathan to pinya yo kamet ka bukat ka bakhya pinya nang bha ka kamai ka kaji ya ki por banwan berkunjuru Hinang yo banyat ya kalenti ban pensapriang ya kani khubor jong kan yam keba nyoi hakani ka jinglong jingman jong ka perthai menta kibun ki jingsnio ki bala telap ya kani kari hamtam ya jela jongi henrei da ka jingbo ya ka jingdoi hau belai trai kan rat lese inyo ya kata khubor ba ka jingya rap nau bangin pen bahasyo om tang ya kani ka than henrei hi ya ka jela borokoi